Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, thinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila ban let puli, da ka education loan, pila urban chukol ha number, kandai nyo, saw, san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, an riway kandai pran. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit bah benar kam daka Oswell Soup hila banyo na barok kidukan. Kamiglia People United Front East Jante Hills District ringkat bat ke MPUF Sangkeme haka khatatrik naitung araja pulai hapo ke jingalam jong ubah kershan bela ringkat ke jingdon lang jong presiden ke Sangkeme ubah dawan poimi lalu gila IT de ke jing tho ha deputy commissioner jong East Coast Hills District u Abilash Agarwal ban penpau ya ke jing persya jong ke seng hak bai dei ba jing thmu jong sarkar ban penpoi ya ke lentirel ha East Jante Hills District. Kini kino yalam kasang gila kentui ke sarkar badiwan penyok syuai ki an ki baniada naka jingrong kerthap jong ki menderi gom ka inline permit syua bania keren ya kamat jong ka lentiral. Nilayai boden nak pos por ban ni dawa ya jong ketrikam jong ka mechanism gom ka ILP ani ki bai ki lab leti sinjam nang ban pan control ya ka jong jong infects apa ka jala ka jong ni tena kata daw nakalian jong kum basang ninyai ne at ninyai persya ya ka jing won jong lentiral po is jangels kum jo po jalai barak kawai kat dam patla pan bandrekam ya gino ki mechanism ki ban control dan ban check ya ki influx kum gunuksa ni ya ka jing won jong Manipur apo ka jala jong ni hagine gisni naga daw jong ka jing kanal apa deng jong ka state Manipur hi te kum ka nuksa ni ba ki jing won jong Manipur kalabon plan te ngimte bahado kanu ba kini ki Manipur ki dangdon po ka jala ki jongi te nginam ong ya ki Manipur ba ki kiru ki don ya ka hoban ngon po ka jala ki jongi henrai ngi kerparu ya ka sarkar ba ka dai ban check ngane ban tip kanu ngot ki breu ki bedang sa po ka jala jongi ki badai na jala Manipur ba skanu ngot ki bedang don te sakawairu khamtam ya ka jingwan jogi bar jala ngo ki khar bangla chapo ka jala ka jongi te ngi nakaseng ninyai boden ban ninyai ne ban persya ya kelentir kam ban pobiang ya ka jing ya ka mechanism ban control ya influx benyo milawan bo jutho ha kemat jong deputy commissioner jong izenya na bentang ngi persya na benta jong ka ne railway ki bai iya lat ta kubor diken jong minister wong man sorbe ha po izenya ban ra ya railway tingin na liang jong ka MPF Izatel District kat Astrobody di persya juri kan na marba panel te railway lo septim hatam ini try dulu kan po jela jongi mar ini haduk mata kibatla jelai ha kibatla po Meghalaya jongi ne kibalarung khamtam na district ande lawan su kan railway jadi septim mut na up ini khamtam kinong try muluk namar kajinya da dan kam menrak sokar jinya da khamtam no ban yada na mata kan railway jing rung ketep kimender no ban yada swa tengi kat mampat biang jing pembiang sokar ni dal yang aseng ni persya baik dalai ngi nom ailat namar man kan railway apa is Jante District.